Te kane ka por ngin sdang ïa kane ka Bible study jong ka balang kaba man ka taïew ha ka sngi Thohdieng. Te shuwa ba ngin ïa sdang to ngin ïa duwai. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ngi ainguh ïa me ba me la ai pat kane ka lad shisien ba ngin ïoh ban pynlong ïa kane ka Bible study kumne A Trai ha kane ka por. Katba ngi nang ïa pule ïa ka ktien jong me na ka Gospel u Ïoannis kane ka lynnong kaba 16. To isynei ban kyrkhu ruh ïa ngi lyngba kane ka por. Ai ngin sngewthuh kynrad ïa ki jingthoh bakhuid ka ktien jong me. Khamtam haba ngi pule ïa ki ktien kiba U Trai Jisu hi u la kren mynba u dang don ha kane ka pyrthei. Kum ka jingpynshai ïa kiba ngeit ha u, ki synran kiba don lang bad u tu ka por, bad kiwei pat ruh haduh kane ka pateng ka jong ngi, kiba la ngeit lyngba ka jingïohsngew ïa ka ktien jong me kaba la sdang da ka jingïalap jong ki synran naduh katu ka jaka katu ka por hi. Bad A Trai to isynei ban pynshai ban plie ki jingmut jong ngi, ngin sngewthuh shai ka ktien jong me ïa ki dohnud jong ngi ruh kynrad ba ngin lah ban ngeit ïa kaei kaba ka ktien jong me ka kren ïa ngi ha kane ka por. To sngew ko Pa ïa kine ki jingkyrpad jong ngi, to map ïa ki pop ki ryngkang me shem ha ngi ruh, naba ngi pan ïa kine ha ka kyrteng Jisu Khrist. Amen. Te ngin ïa bteng ïa ka Gospel u Ïoannis ka lynnong kaba 16, ngi la pule haduh ka dkhot kaba 7 kane ka taïew kaba la dep. Te ngin ïa bteng pat ban pule naduh ka dkhot kaba 8 ter ter. Te ngi pdiang sngewbha ïa phi baroh kiba don hangne ïa mynne kane ka por, bad ïa phi ruh kiba sngap ïa kane ka Bible study lyngba jong ka YouTube channel jong ka balang. Te ngin ïa pule, ngan pule biang kine ki dkhot naduh ka dkhot kaba 4 ter ter tang ba ngin shu ïoh biang ïa u ksai. Ngan bteng ter ter haduh ka dkhot kaba 14. Ïa kine, sorry, ngan pule naduh ba sdang kaba 4. Hynrei ïa kine kiei kiei ruh nga la ïathuh ha phi ba ynda la jia kata ka por phin ïoh kynmaw ïa ki ba nga nga la ïathuh ha phi. Ïa kine kiei kiei ruh te ngam shym la ong ha phi ha kaba mynnyngkong, naba nga la ju don lem bad phi. Hynrei mynta ngan sa leit noh sha uta uba la phah ïa nga. Ym don te na phi uba kylli ïa nga shano men sa leit. Hynrei namar ba nga la kren ïa kine kiei kiei ruh ha phi, ka jingsngewsih ka la pyndap ïa ka dohnud jong phi. Hynrei nga nga ïathuh ïa kaba shisha ha phi. Ka myntoi ïa phi ba nga nga leit noh, namar lada nga ngan leit noh, uta u nongpyntngen un ym wan. Ngan pule biang mo. Namar lada nga ngam leit noh, uta u nongpyntngen un ym wan ha phi. Hynrei lada nga nga leit noh, ngan phah ïa u ha phi. Te ynda la wan ma u, un pynkynduh ïa ka pyrthei shaphang ka pop bad shaphang ka hok bad shaphang ka jingbishar die. Shaphang ka pop te naba kim ngeit ha nga. Shaphang ka hok ruh naba ngan sa leit noh sha u Kpa jong nga bad phim ïohi shuh ïa nga. Shaphang ka jingbishar die naba la pynrem ïa u syiem jong kane ka pyrthei. Nga dang don shibun kiei kiei ruh ban ong ha phi, hynrei phim lah ban shah ïa ki mynta. Hynrei ynda u la wan ma u, u Mynsiem ka jingshisha keiñ, un ïalam ïa phi sha ka jingshisha baroh. Namar un ym kren na lade, hynrei ïa kiei kiei ruh katba un ïohsngew, un kren bad un pynpaw ha phi ïa kiei kiei ruh kiban sa wan. Un pyndonburom ïa nga, naba un shim na ka jong nga bad un pynpaw ha phi. To kine ki dei ki dkhot kiba U Trai Jisu u dang bteng ban ïakren bad ki synran kine ki kyntien. Bad ngi la ïohi ba kumno ba u ong ïa ki synran ba ka long kaba myntoi ïa ki ba un leit noh, namar lada u um leit noh sha u Kpa ba la phah ïa u, ka mut ba u Mynsiem pat un ym lah ban wan. Te hooid, u ong hangne ïa u Mynsiem, u ong uta u nongpyntngen. Hynrei ka kyntien kaba kham kit ïa ka jingmut kaba kham paka lane ban ong kaba kham pura. Kane ka kyntien Greek ka kham mut jing u nongïarap lane u nongïasaid. Te ha kata ka kyntien nongïarap lane u nongïasaid la kynthup ruh ïa ka jingpyntngen. Te u ïarap ïa ngi da ka jingpyntngen ka jong u ruh, hynrei kam dei tang ka jingpyntngen. To te kane ka dei kaba mih na ka ktien Greek ha kaba la thoh da u Ïoannis kaba ong Parakletos, kaba mut u nongïarap lane u nongïasaid. To te haba u la ong kumne u Trai Jisu, u ong de, dkhot kaba 8. Te ynda u la wan ma u, un pynkynduh ïa ka pyrthei shaphang ka pop, bad shaphang ka hok, bad shaphang ka jingbishar die. Shaphang ka pop te naba kim ngeit ha nga. Shaphang ka hok ruh naba ngan sa leit noh sha u Kpa jong nga bad phim ïohi shuh ïa nga. Shaphang ka jingbishar die naba la pynrem ïa u syiem jong kane ka pyrthei. Te kane ka jingwan kata jong uta u nongïarap lane u nongpyntngen kaba mut ïa u Mynsiem Bakhuid, un wan bad kawei, bad kaei kaba don ka kam ruh ba un pyndep ha kane ka pyrthei. Bad kata ka long ka jingpynkynduh ïa ka pyrthei. Te kane ka ktien pyrthei la dep pyndonkam bha ha ka Testament kaba thymmai, ka kham thew hi ïa baroh ki briew kyllum. Te hooid, ha kaba ïadei bad kiba la ngeit ha u Jisu Khrist, ym da ong shuh ba ki dei ka pyrthei, kim dei shuh ki briew jong ka pyrthei. Te ka mut ka thew kyllum ïa baroh ki bym pat ngeit ha u Jisu Khrist. Te hynrei ka lah ruh ban thew ïa kito kiba ong ba ki la ngeit tang ba kim im shuh pat ka jingim kum kiba ngeit ha u Jisu lane kum ki nongbud jong u Jisu. Ki im ka jingim kaba bym treh ban kohnguh ïa ki jinghikai u Jisu. Te ha kata ka rukom kam ïapher ban ïa ki ruh ba ki long shi bynta na ka pyrthei. Te ka don ka jingmut ne kane ka jingpynkynduh ka thew kyllum ïa baroh. Kam dei tang ïa uba la long Khristan, ka thew ruh. Ka mut ka thew ym dei tang ïa ka pyrthei, ka lah ban thew ruh ïa uba la long Khristan. Te hooid namar ba ha kato ka dkhot kaba bud u ong, u ong shaphang ka pop te naba kim ngeit ha nga. Te kane ka jingpynkynduh ka don lai bynta, u ong pynkynduh ïa ka pyrthei shaphang ka pop, shaphang ka hok, bad shaphang ka jingbishar die. To te ka donkam ba ngin pyrkhat shuwa kane ka kyntien pynkynduh. Mo. Kane ka kyntien pynkynduh, ka ktien phareng kaba la kham pyndonkam, kaba kham kit jingmut ïa ka kyntien Greek kaba thoh ïa kane ka gospel, ka dei kata ka kyntien convict. Te haba ong convict, ka ktien Khasi kaba jan tam hi ka dei pynkynduh. Mo. Hynrei kam thew tang ka jingpynkynduh ban ong ba ki briew kin ïoh ïa kata ka jingkynduh ba shaphang ka pop. Hynrei ba kin sngewthuh shuwa, ka dei ka jingpynsngewthuh shuwa kaei ka pop, balei ba ka dei ka pop. Bad da ba ki la sngewthuh ba ka dei ka pop, bad ki sngewthuh ïa lade pat ba ki long ki nongpop, hangta ka wan ka jingmut jong ka jingpynkynduh. Te ban shu sngewthuh shaphang ka pop kam pat mut ba la pynkynduh. Haba u briew u la sngewthuh shaphang ka pop bad u peit sha lade, u ong, "Pleng nga, nga dei u nongpop." Kata ka dei ka jingpynkynduh. Te kata ka jingpynkynduh u briew lada u kren ïa u para briew, uwei u briew u ong, phi long kumta, phi long kumta, lane phi peit kane ka dei ka pop, kane ka dei ka bymhok, kane kumta ter ter. U lah ban sngewthuh, hynrei kam pat biang, namar lada um sngewthuh pat ba ïalade u dei u nongpop, kam myntoi tang ban shu kdew kane ka pop, kane kaba hok. Te hangne ngi i ba u briew un ym lah tang da u briew para briew ban pynsngewthuh ïa uno uno ba u long nongpop. Ba da lade hi un phla ba nga nga long nongpop lane nga donkam ïa ka jingïarap ka jong U Blei. Balei? Namar U Blei u la buh ïa kata ka kam ha U Mynsiem Bakhuid. Te ngi i haba ki synran ha ka sngi Pentekost, khamtam haba u ïalap u Petros, da la jan kut kato ka jingïalap, ki don kito kiba sngap ïa u, ki don ha kato ka por ki don bun hajar ngut ki briew. Te napdeng kita ki bun hajar, bun ruh kiba wan ban kylli ïa u Petros, ïa ki synran, ki ong, ko rangbah, ngin leh kumno? Oh, te ngan pule ïa uto u dkhot ha ka kitab Ki Kam ki Apostol, da phi peit ka lynnong kaba 2, ka dkhot kaba 35. Em, dei kaba 35. Ka dkhot kaba 37, sorry. Kam ki Apostol, lynnong ba 2, dkhot ba 37. Te haba ki la ïohsngew ïa kane, ba ong ïa kane ka mut kane ka khubor kaba la sdang naduh ka dkhot kaba 14, kaba u kren Petros mo. Ter shiter shiter haduh ka dkhot kaba 36, ka dei kato ka jingïalap ka jong Petros. Te ynda kine ki paidbah ki la ïohsngew, ong ne ki ïohsngew ïa kane, la dung ngak ïa ki ha ka dohnud, bad ki la ong ha u Petros bad ha kita kiwei ki apostol, a para, kumno ngin leh? Te kane ka jingdung ngak ïa ki hapoh ka dohnud ka dei kata kein kaba ngi, ka dei ka jingmih lane ka outcome jong kaba pynkynduh U Mynsiem Bakhuid ïa u briew shaphang ka jinglong pop la jong. Te kane phi i ka dei ka aiñ kaba U Blei u buh ba U Mynsiem jong u un pynkynduh khnang ba kan ym shong ha u briew. Namar ïa u briew ka la eh than mo, ba un lah ma u ban pynkynduh ïa u para briew. Ka dei ka kam ka jong U Blei ban pynkynduh ïa u briew ba u long nongpop. Te kito kiba sngap, kiba ïoh ka jingpynkynduh, kin don beit ar tylli ki response. Kin don kiba sngewthuh, kin ong, ade nga dei u nongpop bad nga la pynkheiñ ïa ka hukum U Blei. Te mynta te ngan sa shah bishar, long ki sngewthuh ba ha khmat U Blei uba hok ki la leh pyrshah ïa ka mon jong u, bad kan pynlong ïa ki, ki don kiba sngew ïa kata bad ki sngew kordit ïa lade, bad ki pynrit noh ïa lade hapoh jong U Blei ban pan map na u, ban kylla kaba mut. Kin don pat kiba U Blei u la pynkynduh, ki tap lep ïa kata, bad kin leh kumba ki don ha ka hok. Kin don beit ar kynhun ki briew. Te kine ki ar kynhun ruh kin poi shaduh ka bymjukut. Kito kiba pynkynduh, kiba pynrit ïa lade hapoh jong U Blei, bad da ka dohnud kaba lwet kaba sngewsih, ki leit ha khmat jong U Blei ban pan map na u, ban phla ba nga long nongpop. Te kito ki ïoh ïa ka jingmap, ïa ka jingpynksan ka jong U Blei, namar U Blei u pynkhreh ïa ka jingpynksan ïa ki da ka jingai ka jingkñia ka jong U Khun jong u Jisu Khrist, ba U Jisu u la siew. Te hynrei ki bym treh pat ban pdiang ba ki dei ki nongpop, wat lada ha ka dohnud la pynkynduh, te ki te kam don da kawei pat ka lad, namar kin ym treh hi ban pdiang ïa kata ka jingkñia kaba U Jisu u la ai na ka bynta jong ki. Te kin pyrkhat, kan mih kata ka jingpyrkhat ba em, nga te ngan, balei ngan leh hok, ki pyrkhat mynta. Ki mutdur ba da leh hok te U Blei un sa map ïa ki, da leh bha un sa map. Te hynrei ka mut ba ki kyntait ïa kane kaba ai ka khubor ba baroh ngi long ki nongpop, bad ba ngi donkam ïa kata ka jingkñia kaba U Blei u pdiang. Kaei kata ka jingkñia namar ki pop ba U Blei u pdiang? Dei tang ka jingkñia kaba la ai da ka jingim jong u Khun jong u hi, U Jisu Khrist. U Blei um pdiang da kawei pat ka jingkñia. Ha ka dur jong ka spah, wat da ka jingim jong u briew ruh U Blei um pdiang, namar u briew baroh u dei u nongpop. Lait tang u Khun jong u Jisu uba haduh ba u la ïap halor ka diengphna, um shym leh kawei ruh ka pop. U long uba khlem pop, ong ka ktien. Te na kata ka daw ba U Blei u pdiang ba ka dei ka jingkñia kaba biang ka dor, kaba pura ban siewspah ïa ki pop jong ka pyrthei baroh kawei. Te da phi pule ka shithi sha nong Rom ka lynnong kaba 5, ngi i hangto ïa kata ka jinglong ryntih ka aiñ Blei kaba U Blei u buh ba kam long shiliang. Haba ngi pyrkhat kumno ngi kylla long ki nongpop, ka kdew sha u briew ba nyngkong. U briew nyngkong u pynkheiñ ïa ka aiñ U Blei. Te namar ba u pynkheiñ ma u, um treh kohnguh ma u ïa U Blei, te kiba hiar pateng u baroh ki ngat lang ha ka pop jong u. Ki ïoh ïa ka jinglong pop. Te don kiba ong, kumno kata, balei ngin hap long pop ma ngi ba u leh uto u kpa tymmen, mo? Te ka don em ka jingsngew kata, da phi pyrkhat shaphang ka justice, ka jingpynshong niai kiei kiei. Te hynrei U Blei pat mynta u ong ba kat uba ngeit ha u, mynta u leh hok tang uwei, U Jisu, te kat kiba ngeit ha u baroh kin ïoh ïa ka hok. Te ka la ïa balance em kata, namar da ka jingpynkheiñ jong uwei baroh ki la pynrem noh ïa ki kum ki nongpop, te hynrei da ka jingleh hok jong uwei baroh kin ïoh ïa ka hok biang, lada ki pdiang ïa kata kaba u pynïoh ma u. Te da phi pule bha ïa ka shithi sha nong Rom ka lynnong ba 5, u Apostol Paul u la pynshai bha. U hangto u ong shaphang u Adam, ba u long Adam ba nyngkong, shaphang U Trai Jisu u dei u Adam ba ar. Balei? Namar lyngba u Adam ba nyngkong ka pop ka la hap ha u khun bynriew, lyngba u Adam ba ar pat u khun bynriew baroh u lah ban ïoh biang ïa ka hok. Te ka shu long beit donkam pat ban pdiang ïa kata kaba U Blei u ai, long kumta ym lah ban ïoh ïa ka hok da kiwei ki rukom. Te ngan shu pule kawei ar ka dkhot nangne. Kato ka, phi, kato ka heading kaba thoh u Adam bad U Khrist ha ka lynnong ba 5 shithi sha nong Rom, ka dei kato kaba pynshai naduh ka dkhot kaba 12 haduh kaba 16. Te phin da peit tu dkhot ba 18 ka ong, hei kumta katkumba da kawei ka jingryngkang, kata ka jingkut bishar ka la wan hap ha ki bynriew baroh ïa ka ban pynrem, kumta ruh da kawei ka jingleh hok, kata ka jingaiei ka la jia ha ki bynriew baroh sha ka jingpynksan bad ka jingim ïa baroh. Kata ka dei ka jingitynnad jong ka jingleh hok ka jong U Blei, ka bym leh shiliang ka jong U Blei. Mo. Te kato kaba ong, kumno ki don kiba kylli, kumno ka leh pop uwei u briew? Baroh ki la long ki nongpop. Te namar u Adam u long uba khlem pop shuwa ba un leh pop. Kumba long U Trai Jisu hi, U Trai Jisu la kha ïa u khlem pop, namar la kha ïa u na ka theisotti. Te u Adam ruh namar u dei u briew ba nyngkong ba la thaw, u long nadong shidong u long janai, u long khuid, u khlem don pop, hynrei u la leh pop. Te ka jingïapher pat ka long, u Adam ba nyngkong u la leh pop, u Adam ba ar pat u khlem leh pop. Te kumta ka dei ka jingpynbeit jong U Blei. To te, kata ka dei kawei. Kaba ar pat ong hangne ba U Mynsiem Bakhuid un pynkynduh ïa ka pyrthei shaphang ka hok. Te kaei kane ka hok? Lada ngi ïa ong ban ïa define kaei ka hok, lane ngin ïa batai lyngkot kaei ka hok. Ka hok ka dei kata ka jingim, lane kata kaba leh ïa kaba dei. Te u briew uba hok ka mut u dei u briew u bym don shuh kata ka bym dei ha u. Te ka mut ba ym don shuh ka jingpynrem ïa u. Haba u briew u long uba hok ha khmat U Blei, ha khmat para briew te lah ban i kumba hok, te hynrei ha khmat U Blei lah ban ym dei pat uba hok. Te lada u briew u long uba hok ha khmat U Blei, ka mut dei u briew u bym don shuh ka jingpynrem ha khmat U Blei. Ka mut la pynksan ïa u, U Blei um ïohi shuh ïa u kum u briew ba pop. Hynrei U Blei u tip ïa ngi ba kine ki nongpop. Haba ngi la ngeit ha U Jisu, lada phi ngeit ha U Jisu, ka snam jong u kaba u la ai da lade hi kum ka jingkñia, ka sait khuid ïa ngi na ka pop jong ngi baroh. Ba kumta ha khmat U Blei la pynksan ïa ngi ba ngim long shuh ki barem ha khmat U Blei. La pynksan ïa ngi da ka snam ka jong u. Mo. Te kane ka dei ka jinghikai tynrai jong ka jingngeit Khristan kaba U Blei hi da lade u pynkhreh na bynta ki briew baroh. Ym dei tang ïa kawei ka jaitbynriew, hynrei baroh ha ka pyrthei katba ngeit ha U Jisu. Mo. Ta ka daw tu ka dkhot kaba 16 ka lynnong ba 3 kaba ong, U Blei u la ïeit katta katta ïa ka pyrthei. Haba ngi ong ka pyrthei ka dei kata ka bym treh ban kohnguh ïa ki aiñ U Blei. Hynrei hangto ka dkhot pat ngi pule ba U Blei wat lada ka long kumta ruh u ïeit ïa ka pyrthei. Te ka mut ka thew ïano ïano ruh u briew u bym kheiñ snep shaphang kiei kiei kiba U Blei u kren lane u kwah na u. Hynrei haba U Blei u ïeit ka mut U Blei u kwah, u ïaleh ban pynïoh pat ïa uto u briew ïa kata ka hok. Namar lada um ïoh ïa ka hok ka jong U Blei, ha ka sngi khatduh yn pynrem ïa u. Bad ka jingpynrem ha ka sngi khatduh ka mut ym don shuh ka jingim bymjukut ha bneng, ka dei ka jingim bymjukut ha dujok. Te ka jingim bymjukut ha dujok te ka long kaba kordit na kiba kordit tam. Te kane ka hok ka dei kata ba uta uba khlem pop lane uta haba U Blei um ïohi shuh ïa ka pop, la ñiew ïa u uba hok. Mo. Te uba lah ban long uba hok na ka jingim la jong dei tang U Jisu. Namar la kha ïa u khlem pop, bad u khlem, u la haduh ba un da ïap u khlem leh pop. Ym don pop ha u. Mo. Te kane ka dei kata ka jingmaïan jong kaba U Blei ha ka jingisynei jong u ïa ngi ki briew kiba pop, u pynïoh ka lad ïa ngi ba ngin ïoh biang ïa ka hok. Ka mut ba U Blei um ñiew shuh ïa ngi kum kiba rem ha khmat jong u. Te lai tang lada ma ngi kyntait ïa kaei ba U Blei u ai, te ka sah kata ka jingpynrem halor jong ngi haduh ka sngi bishar. Te kata ka dei ka hok. Te hangne u ong un pynkynduh ïa ka pyrthei shaphang ka hok. Nangta bad shaphang ka jingbishar de. Te kane ka jingbishar, kata ka jingpynkynduh jong U Blei ïa ki briew shaphang ka jingbishar ka lah ban don pyrkhat kiba bun ki rukom. Hynrei baroh ki jaitbynriew haba kren shaphang ka jingbishar ki tip bha. Kiba lada ki bud ïa kano kano ka niam ruh ki tip ba kan don ka sngi bishar. Ym don koit ban ong ka jaitbynriew kaba ym don ha ki khana tang jong ka ba ka don ka sngi bishar. Lait tang hi kine kiba mynta kiba pynmih ki jinghikai kiba laiphew jait, kiba kum kine ki jinghikai jong ka communism kaei mo, kim ngeit ba don kata ka jingim bymjukut. Ki ong briew ynda u, a dei ka por la ïap, kumba ïap ki mrad, kumba ïap ki dieng ki siej, mynta ym don ei shuh hadien. Kim ngeit ïa ka jingdon jong ka mynsiem. Hynrei kim lah pat ban proof ba ka mynsiem kam don. Ki hap ka ha da ki pyrshang ban leh mynta, ym lah namar ba u briew ïapher kan na baroh. Te haba ka long kumta, ka don kata ka jingbishar. Te u briew u lah ban pynmih da ki philosophy, da ki theology, da ki ideology, ban ong ba ym don dujok, ym don bneng, ym don jingbishar. U lah ban pynmih da kita, hynrei ha kaba kut, namar ba kane ka wan na U Blei, un hap ïaleh pyrshah ïa kata da ka bor mynsiem kaba long tang ka mynsiem jong u briew, bad ha ka sngi kaba khatduh un hap phai ha khmat jong ka khet U Blei, ka khet bishar. Te ki briew kiba stad, kiba sian, kiba sngewthuh ïa kane, kiba kwah ban ïasuk bad U Blei, te ki ïoh ïa kata ka jingisynei jong U Blei. Ki briew pat kiba sarong, kiba sngew ba ki dei ki sngewstad ha lade, ki sngewlah ha lade, ki kyntait ïa kane, bad ha ka sngi ba khatduh kin mad ïa ka jingpynrem ka jong U Blei. Ka jingpynrem jong U Blei kam dei shuh tang ka jingpynrem kumba rai u judge, Haba u judge u rai ha ïing bishar ba la pynrem ïa uno uno, ka don ruh ka penalty, ka punishment. Te ha kata ka punishment ka jong U Blei ka dei ka jingpynshitom kaba bymjukut, ha kata kaba ngi ong ka dujok, mo. Te phi, da ngin shu peit biang, ngin phai dien sha katu ka lynnong kaba lai, katu kaba mih na ka jingkren jong U Trai Jisu bad Nikodemus. Te hadien u Ïoannis pat u sa ai ïa kata ka jingthoh kaban summarize kane. Ha ka dkhot kaba 35 phin da peit, u ong, U Kpa u ïeit ïa U Khun bad u la ai kiei kiei baroh te ka kti jong u. Dkhot ba 36, uta uba ngeit ha U Khun u don ka jingim bymjukut, uta u bym kohnguh ïa U Khun un ym ïohi ïa ka jingim, hynrei ka jingbitar jong U Blei ka ïaisah halor jong u. Te kane ka dei ïa baroh, ym dei tang u Khristan, ym dei ïano ïano ruh, baroh ki briew. Te lada ngi kyntait ïa kane kaba U Blei u ong lyngba u Ïoannis, ka mut lada ngi ong em, shu buh ngi na ka jingsngew kum ki briew ngi pynshong nia, ong ba ngi sngew ba em, kam dei kumta. Hynrei lada ka dei pat, ka mut ngin babe shi junom shaduh bymjukut. Te hynrei namar ngi i ba U Blei uba u ai kine kiei, ka dei namar ba u ïeit ïa ngi, u kwah ïa ngi ba ngin ïoh ïa kaba bha tam. Te kaba bha tam ka long ban ngeit ba U Blei u la phah ïa U Jisu ban pynim ïa ngi ba ngi long ki nongpop, bad ba un wan siew ïa ka kuna namar ki pop jong ngi. Ba kumta ngim donkam shuh ban pyrkhat ba da lade ngin siewspah na bynta ka pop la jong. Hynrei ba U Blei hi un pynim ïa ngi da ka jingkñia ka jong U Trai Jisu, ba u la siew U Trai Jisu, bad hadien kata ngin im pat ïa ka jingim ban leh ïa ki kam kiba bha. Bun ki pyrkhat da khongpong, ki ong ngan leh ïa ki kam babha, te ba U Blei un ai jingpynim ïa nga. Hynrei ka long mar khongpong. Hap shuwa ban kylla kaba mut, ban ngeit ba U Jisu u dei U Khun U Blei uba la aiti ïa lade ban pynim ïa ngi, ban ngeit ha U Jisu, ka mut ban pdiang ïa kata ka jingkñia kaba u la ai da la ka jingim. Ynda haba ngi la pdiang ïa kata, ngin sa lah pat ban im ïa ka jingim jong ka jingleh bha. Te hynrei u briew u pyrkhat ngan leh bha beit, oh, ngan leh bha ïa ki para briew, ngan leh bha, ngan ai ïa ki baduk, ngan nei, ngan nei, ngan nei, ngan ïap na bynta u para briew baroh. Kam myntoi, namar ka pop ka jong u pat, pat don ba lah ban siew ïa kata. Te kata ka dei kaei kaei kaba u Soitan u shukor ïa ngi kiba bun ha kane ka pyrthei, ba ngin shaniah ha la ka jong ka hok, ha la ka jong ka jinglah, ha ki jingleh babha jong ngi. Te ha kato u ong ïa kito ki kyntien, to ka dkhot kaba 10. Hei, kaba 9, sorry. Shaphang ka pop te naba kim ngeit ïa nga. To, te ka jingshisha kaba pynkynduh shaphang ka pop ka don hi kaba long kyllum ruh, haba u briew u leh pop, haba wan ka jingpynkynduh sngewthuh, oh, nga la leh pop. Mo. Te hynrei kane kaba ong U Trai Jisu hynrei ka dei ka jingpynkynduh kaba kham jylliew shuh shuh. Ba haba u briew um treh ban sngap, ban pynshong nongrim ïa kaei kaba U Jisu u la ong, te ka mut um treh ban ngeit, u la jied lypa ban kyntait, te kata kan sa wan ka jingpynkynduh kaba jur ha ka dohnud jong u, ba u la leh pop pyrshah ïa U Blei. Te ngi i kumno ïa kata practically, U Trai Jisu u ïathuh lypa ba ha kata ka sngi kaba un wan ma u sha ka pyrthei, un wan biang ban wan shaw ïa kito kiba la ngeit ha u bad kiba ïaineh ha kata ka jingngeit ha u haduh kaba kut. U ong ba kin sa don ki jingktah ïa ki briew. Mo. Kaei ka jingktah, kito kiba la ngeit ha u, kiba ïaineh ha u, un sa shaw noh ïa ki na kane ka pyrthei, un phah ïa ki angel jong u ba kin rah noh ïa ki sha jrong ban ïakynduh ïa u sha bneng. Kiwei pat kan jia aïu? Kin lynñiar, kin nym pat ïa lade, kin ïam lane kin sngewsih. Balei? Balei ba ka long kumta? Namar kan wan kata ka jingpynkynduh kaba kham jur shuh shuh, ba kin babe, ba ki la ïaleh pyrshah, kim shym treh ban ngeit ha une u pleng ba wan mynta na bneng. Ha kata ka por te kin i ba u Jisu u dei shisha u Khun u Blei, u ban sa wan ban pynduh ïa kita ki nongshun jong u. Te u Sekharia u ong, kin sa ïohi ïa uta uba ki la sum, ba ki pynïap. Te kane ka dkhot kaba ha ka lynnong kaba 24 jong u Mathaios, phin da peit ka dkhot kaba 30, ka ong, kane ka ïathuh shaphang katu ka por kaba u Trai Jisu un wan paw ha u suiñ bneng, kan. Mathaios 24:30. Ynda kumta te ka dak u Khun u briew kan paw ha bneng. Te hangta ki jaitbynriew baroh ka pyrthei kin ïalynñiar lympat, haba kin ïohi ba wan u Khun u briew ha ki lyoh bneng da ka bor bad ka burom bakhraw. Un phah noh ruh ïa ki angel jong u da ka jingsawa bakhraw ka turoi, bad kin ïalum lang ïa kiba la jied jong u na ki saw lyer, naduh kaba kut ki bneng haduh kiba kut jong ki. Kan don ruh ka jingsawa ka turoi na bneng da u angel. Ha kane ka 24 tarik, hangta ha Jerusalem, 100 ngut ki nongput turoi ki put ïa kitu ki turoi kiba ïadei bad ka niam kaba la buh naduh ka por Moses. Ka dei kaba ki ong kata ka Feast of Trumpets. Mo. Te ki ñiew ruh ïa katu ka sngi ba ka dei ka New Year, ki ong ka Rosh Hashanah. Te ha kane ka sngi ka dei ka sngi ba pynkynmaw, kata ka turoi ka pynkynmaw, kaba pynkynduh bad ba ki briew kin kylla kaba mut. Ka long 10 sngi shuwa jong kata ka Day of Atonement, kata ka sngi jong ka jingainguh na bynta ki pop. Ka dei ka sngi kaba kyntang tam hapdeng ha ka niam Jiw. Ba ka dei ha kane ka sngi, ka Day of Atonement, kaba long shisien shisnem, tang shisien shisnem, u Rangbah Lyngdoh u leit rah ïa ka jingkñia na bynta ki pop jong ka jaitbynriew baroh kawei. U rung sha ka jaka kaba kyntang tam jong ka temple, ban ai ha ka duwan ka tabernacle, ban ai sha U Blei katu ka jingkñia. U lah ban rung shapoh jong kata kaba kyntang tam, the Holy of Holies ba ngi ong, tang shisien shisnem. Bad um lah ban shong sah hangta. Te teng teng, ïoh kumno kumno u khie pang, u ur u kyllon lane u ïap ruh hangto. Te ba katu ka met jong u kam dei ban sah sah shatu, ki teh lypa da u tyllai. Ba lada jia ei ïa u kin tan biang ïa utu u tyllai, da utu u tyllai ban tan biang ïa u shabar. Ka long haduh katta, kata ka Holy of Holies. Te ki Israel ki pynkhreh ban ïoh ban mane ha ka temple biang, ki la ready ban shna ïa ka temple ruh. Te hynrei kin ym ïoh namar ba mynta katu ka jaka ba ki ñiew ba ka dei ka jaka ba don kaba kyntang tam, ka don hapoh ka jingpynïaid jong ka niam Islam, kata the Dome of the Rock. Te lada kin ïoh ïa katu, ka mut kin sdang noh. Ki la pynkhreh na dong sha dong. Te ka dei ha kata ka sngi kaba ki ong the Day of Atonement, ka sngi jong ka jingainguh thang na bynta ki pop ka jaitbynriew. Ka long 10 sngi hadien kata ka Rosh Hashanah lane ka Feast of Trumpets. Te ha ka ktien Jiw, ka ktien Israel, kata ka Day of Trumpets, jingshisha ka dei ka sngi jong ki trumpet, tang ba ki don kiba ong Feast of Trumpets, ka dei ka sngi jong ki turoi. Ha ka ktien Hebrew, ka dei Yom, Yom ka mut ka sngi. Keturah, ka dei ka turoi. Ka dei syriem bha ïa ka jingkynnoh ktien Khasi. Namar nga sngap ba ki kynnoh, ka dei syriem shisha shibun. Te ka dei ka sngi ban pynkynmaw ïa ki briew ba kin kylla ka mut, ba kin pynkhreh, ba kin ïoh ïa ka jingmap jong U Blei. Te kine ki Jiw ki bym pat ngeit ïa U Jisu, ki dang khmih lynti ba un wan uta u Messiah. Te ki pynkhreh pat da ka jingkñia da ki masi. Mo, ki la pynkhreh ïa kita ki jingkñia. Hynrei phin pule ka shithi sha ki Hebru, U Blei um pdiang shuh ïa ka jingkñia da ki blang bad ki masi. Namar U Trai Jisu u la ai ka jingkñia kaba pura. Tang shisien ai, kata ruh ym dei shisien man ka snem, shisien shisnem. Namar ka snam jong u ka long ka ai ïa ka jingsait khuid ki pop shi junom. Te uno uno ba ngeit ha u, la pynkhuid ïa u shi junom. La sdang da u phai dien biang, um treh shuh ban ngeit, te ka ïaid da kawei. Hynrei mano mano ba ïaineh ha ka jingngeit ïa U Trai Jisu, la map ïa u mynta ki pop baroh kiba la dep ka jingim jong u. Mo. Te kane, ha kine ki Khristan Jiw lane ki bym dei ki Jiw ruh, kiba ïoh, kiba peit bha ïa kine ki jingjia, kane la hadien bun hajar snem naduh ka por ba la sahnarphna ïa U Trai Jisu, ba kam don shuh kata ka jingput turoi kaba kham ryntih kaba put mynta. Bad ha kito ki sngi ki dang plie kata ka surok kaba, kata ka lynti bah ha Jerusalem, kaba U Trai Jisu u ïaid, kaba lyngba kine ki hajar snem la tap ïa ka shapoh. Ki la lap ïa kata ka surok. Te ka por ba ki ïaid lyngba kata. Te ka kdew lehse ba ïa ki ban sa jia. Ka long ka jingsawa ka turoi ka pynkynmaw ïa ngi ba kan sa wan ha kawei ka sngi pat ka turoi na bneng. Te hynrei ngim lah ban buh por ma ngi. U Trai Jisu u ong, ym don ba tip ïa ka sngi lane ïa ka aïom. Hei, sorry, ïa ka por nga mut, to ka sngi ne ka kynta kan. Te kane ka jingput turoi ruh kim ju tip kano ka por kano ka sngi, ki ap ïa ka jingïoh jong u bnai. Ka dei ha ka por jong kaba biang ka por kaba ki ap ïa u bnai, ha kata ka por kin sa put ïa ka turoi. Ka long thik kumjuh kumba ong U Trai Jisu, ym don ba tip ïa ka sngi lane ïa ka kynta. Te namar ki don kiba antad ki ong to, ka lah ban dei 23 ne 24 tarik jong September. Te hynrei don pat kine kiba la ïaid shakhmat ki buh sngi, ki ong 23 tarik September ka dei ka sngi jong ka jingrong noh. Te ka khlem jia. Te long balei ba ïa klet ba ngim lah ban buh por. Wat U Trai Jisu ruh u ong tang U Kpa uba tip. Te hynrei haba ngi pynkhreh pat, ynda ka la poi ta ka por, ngin ym don kano kano ka jingeh ban sngewthuh ba ka la dei kata. Te bad kan long, kan shai kdar. Long, ha kato kaba ngi pule mynta Mathaios 24. Phi da peit kato ka dkhot kaba 27, U Trai Jisu u ong shaphang ka jingmihpaw jong u ha bneng. U ong naba kumba ka mih noh ka leilieh na mihngi bad ka shai haduh sepngi, kumta ruh kan long ha kata ka jingwan U Khun U Briew. Te haba un wan paw ma u ha bneng, bad hadien pat ntu un sa phah ïa ki angel ban shaw noh ïa ki bangeit. Ym don shuh ban ym ïohi. Kumba shai ka sngi te, kum ka leilieh na shiliang sha shiliang lah ban ïohi. Te ym don shuh ban ym lah ban ïohi. Te kan don kato ka jingñiar lympat, ka jingbabe jong kito kiba la kyntait ïa u. Te ha kitab Jingpynpaw ka kham ong shuh shuh ïa kato ka bynta, da phi peit kitab Jingpynpaw ka lynnong ba 6. Ka ïathuh ïa kata ka jingsngewshyrkhei jong ki briew ba kin ïohi ïa U Trai Jisu hangtei suiñ bneng. Ba kin ong ïa ki maw ïa ki lum ba kin hap halor jong ki. Kim lah shuh ban shah ïa kata ka ki ïohi ba ka jingbishar ka la wan halor jong ki. Te phi peit ka lynnong ba 6. Hooid kin don ruh ki jingkylla ha ka mariang mo. Kato ka dkhot kaba 29 mynta na ka Gospel Mathaios don ka jingdum u bnai ka sngi mynta. To ngin peit kato ka lynnong ba 6 dkhot ba 12 jong kitab Jingpynpaw. Bad nga la ïohi mynba u la plie ïa ka jingpyndait kaba hynriew. Bad la long ka jingkhynñiuh jumai bakhraw, bad ka sngi ka la kylla ïong kum ka jaiñ, hei kum ka jaiñ shñiuh bakhaiñ, bad u bnai u la kylla kum ka snam. Kine ngi ong ki blood moons, mo, jinglong ka rong jong u bnai ka i kum ka rong jong ka snam. Kane ka la, ka jia mynta la 300 sien ka jia beit thik ha ki sngi la niam jong ki Jiw. Ha kine ki snem kiba la leit. Te kane ruh ka dei ka coincidence kaba phim lah shuh ban ong ba ka dei coincidence. Ka don ka jingthew ha ka kaba wan lyndet na U Blei. Nangta une dkhot ba 13, bad ki khlur ka bneng ki la hap sha ka khyndew, kumba ki khlur noh ki soh ki bym ih na u dieng dumbur, haba la pynkhih ïa u da ka lyer bakhraw. Bad ïa ka bneng la pynkynran noh kum ka kitab kaba la kylli noh, bad ïa u lum bad ka dewlynnong baroh la pynkynriah noh na ki jaka jong ki. Te kita ki syiem jong ka khyndew bad kita ki bakhraw batri, bad kita ki rangbah 1000, bad kita kiba riewspah, bad kita kiba khlaiñ, bad ki mraw baroh, bad kiba laitluid baroh, Ki la ïabuhrieh ïa lade ha ki krem bad hapdeng ki mawsiang jong ki lum baheh, ha ki lum bah. Bad ki la ong ha kita ki lum bah bad ha kita ki mawsiang, to hap ha ngi bad to buhrieh noh ïa ngi na ka khmat uta uba shong halor kata ka khet bad na ka jingbitar jong uta u Khun langbrot. Te kane ka dei kaba ïathuh shisha ïa kata ka sngi. Kato ka jingkylla rong jong u bnai, phi da peit kato Gospel Mathaios mynne ba ngi pule, ka lynnong kaba 24, dkhot ba 29, hangto ruh ka don tang ba thoh lyngkot hangto. Kumne ruh hadien ka jynjar jong kita ki sngi, ïa ka sngi yn pyndum, bad u bnai un ym ai ka jingshai, bad ki khlur kin hap na bneng, bad yn pynkhynñiuh ïa ki bor ka bneng. Kine ki dei ki kyntien jong U Trai Jisu. Mo. Te u Lukas u ïathuh shisha, namar teng teng phin lap ba shi bynta ïathuh u Lukas, shi bynta ïathuh u Mathaios ne u Markos. Phin da peit Lukas lynnong ba 21 u ïathuh ïa kato ba ong kitab Jingpynpaw mynta ruh ba kin don ki jingkhynñiuh ha ka pyrthei, ka duriaw bad kiwei kiwei, kata ka mut ki jingkhynñiuh jong ka mariang. Ha ka Gospel Lukas ka lynnong kaba 21. Te phi peit kato ka dkhot kaba 25. Mo. Lukas 21:25. Ki dak ruh kin long ha ka sngi bad u bnai bad ki khlur. Bad ha ka khyndew ka jingjynjar jong ki jaitbynriew ki da sngew lyngngoh namar ka jingkyrhuh ka duriaw bad ki jingat phyllung. Ki briew ki da dap, sorry. Ki briew ki da ïap ler da kaba sheptieng bad da kaba ap lyngngoh ïa kita kiei kiei ruh kiban sa jia thret ha ka pyrthei, naba yn pynkhih ïa ki bor jong ki bneng. Ynda kumta te kin ïohi ïa u Khun u briew ba wan ha u lyoh da ka bor bad ka burom bakhraw. Te haba kine kiei kiei ruh ki la sdang ban jia long, to khmied bad to miet ïa la ki khlieh, naba ka jinglait im jong phi ka la jan. Te phi, ki don ki bynta kiba u Lukas u thoh, kiba u Mathaios u khlem thoh, ki don pat ki bynta kiba u Mathaios u la thoh, hynrei U Trai Jisu u kren ïa kajuh. Te U Trai Jisu u ong da phi la ïohi kine, u ong khmied ïa la ki khlieh jong phi shajrong. Ka mut ngim dei ban sheptieng, ban ïa sheptieng lang ha kane ka pyrthei. Kiba ngeit, namar ki la ngeit U Trai Jisu, ki donkam ban phai sha U Blei. Te ka thew ym dei ba shu khmied, lehse ba shu khmied khmat. Hooid, kan wan ka por ba ngi khmied. Hynrei ka thew ruh ïa ka jingduwai ka jong ngi, ba ngi phai sha U Blei ha ki jingduwai jong ngi. Te kata ka dei kaba ngi shu ïa shim khyndiat ïa ki jingmut jong kane ka kyntien, ka jingpynkynduh shaphang ka jingbishar. Te ka jingbishar pat kaban long final, lane kaba pura, ka dei kato kaba ngi shem ha ka kitab Jingpynpaw, ka lynnong kaba 20. Te kane nga kyrpad ïa phi baroh kiba sngap ba phin pule da lade de ïa kine ki dkhot, namar ki kren shibun kiei kiei. Lada phi pule naduh ka dkhot kaba 10, phin ïohi hangto, nyngkong eh la bret ïa u Soitan sha ka dujok. Te ïa uta u Soitan uba shukor ïa ki la bret keiñ sha kata ka pung ka ding kaba bad u kyndok, ha kaba don ruh u mrad khlaw bad uta u nongïathuhlypa ba lamler, bad yn pynkordit ïa ki mynsngi bad mynmiet sha ki bymjukut ki bymjukut. Te mano ba poi nyngkong eh sha dujok, lait noh na ki ksuid na pdeng ki briew, ba nyngkong u dei u mrad khlaw, uba ar u dei uta u nongïathuhlypa ba lamler, uba lai u dei u Soitan. Ha ka lynnong ba 19, ka dkhot kaba 20, te ïathuh ba la bret shuwa ïa u mrad khlaw bad u nongïathuhlypa ba lamler. Ngan pule ka lynnong ba 19, dkhot ba 20, ka ong, te la kem ïa uta u mrad khlaw, bad lem bad u ruh ïa uta u nongïathuhlypa ba lamler, uba la leh ïa kita ki dak khyllah ha khmat jong u, da kaba u la shukor ïa kita kiba la pdiang ïa kata ka dak uta u mrad khlaw, bad ïa kita kiba la mane dem ïa kata ka dur jong u. Ïa kine baroh ar la bret im keiñ ha kata ka pung ka ding ïa kaba la thang da u kyndok. Mo. Te lada phi kwah ban tip mano ba poi nyngkong eh sha dujok, kane ka dkhot kaba jubab ïa kata. Te u ba lai ban poi sha dujok hadien 1000 snem jong kane ba ngi pule mynta, u dei u Soitan. Te na hadien u Soitan, yn sa bud ki paid byllien jong ka pyrthei kiba khlem treh ban pdiang ïa ka jingpynim ei kaba jong U Blei kaba u la ai lem bad U Jisu Khrist u Khun jong u. Te ngi pule ïa katu ter ter naduh dkhot kaba 11. Bad nga la ïohi kata ka khet ba heh ba khraw, bad uta uba shong ruh, uba shong halor jong ka, na khmat jong uba ka khyndew bad ka bneng ki la ïaphet noh. Te ïa ka jaka ym shym la shem shuh ïa ki. Bad nga la ïohi ïa uta uba, ïa kita kiba ïap, kiba rit bad kiba khraw, ba ki da ïeng ha khmat kata ka khet, bad la plied ïa ki kitab, bad la plied ïa kawei pat ka kitab, kaba long ka kitab ka jingim. Te la bishar ïa kita kiba ïap na kita kiei kiei baroh, na kita kiei kiei ruh ïa kiba la thoh ha kita ki kitab, katba kum ki jingleh jong ki. Te ka duriaw ka la aiti noh ïa kita kiba ïap, hei ïa kiba ïap kiba la don ha ka, bad ka jingïap bad ka Hades ki la aiti noh ïa ki, ïa kita kiba ïap kiba don ha ki. Te la bishar ïa uwei pa uwei baroh katba kum ki jingleh jong ki. Bad ïa ka jingïap bad ka Hades la bret sha kata ka pung ka ding. Kane ka long kata ka jingïap kaba ar, kata ka pung ka ding keiñ. Te jar ïa kiba ym shym la shem ba la thoh ha kata ka kitab ka jingim, la bret ïa u sha kata ka pung ka ding. Kaba mut ka dujok. Te kita kiba la thoh kyrteng ha ka kitab ka jingim, ka mut yn ym bret ïa ki, ka mut ki dei kito kiban leit sha bneng. Te mano kita kiba la thoh ka kitab ka jingim? Ki dei kita kiba la pdiang, kiba la ngeit ba U Jisu u long Khun U Blei, bad ba u la ïap namar ki pop jong ki. Te tang kata ka long simple kumta mo. Te to ngin sa bteng ïa kane pat ha kawei pat ka por. Te to U Blei un kyrkhu ïa kane ka jingpule jong ngi ïa ka ktien ka jong u. To ngin ïa duwai. A Trai U Blei uba U Kpa jong ngi uba ha bneng, ngi ainguh ïa me sa shisien A Trai na kata ka ktien jong me. Bad ngi long tang ki briew kiba ngim lah ban tip da lade kiei kiei kiba maïan, kiba dei sha lyndet jong ka bor pyrkhat jong u briew. Hynrei me la ai ha ngi kine ki jingtip lyngba ka ktien jong me, ba ngi lah ban sngewthuh ïa ki Kynrad ha kata ka jinglong kaba lyngkot jong ki jingmut jingpyrkhat jong ngi ruh. Hynrei Trai me ai ngi ki ktien kiba shai ba ngi ngin lah ban sngewthuh ba ka don ka jingbishar, ka don kata ka dujok kaba ong hangne kaba la thang da u kyndok, ka ding kaba la thang da u kyndok, ha kaba yn pynshitom shi junom ïa kita kiba la bret hangta. Bad ka don ruh ka bneng ha kaba kita kiba la pdiang ïa u Khun jong me U Jisu Khrist kin ïoh ïa ka jingim kaba suk kaba kmen sha ki bymjukut ki bymjukut. Ïarap ïa ngi A Trai iwei pa iwei kiba la sngap ïa kane ka ktien jong me ha kane ka por, bad kiba pule ïa kane ka ktien jong me, ba ngin shim ïa ka jingrai kaba thikna Kynrad shaphang ka jingim, ba ngin da ïoh ïa kane ka jingshisha ka dohnud jong ngi Trai, ba ngin ym don shuh ka jingartatien shaphang kaei kaban jia ynda ki briew ki la ïap, bad kaei kaban jia ha ka lawei. Bad tang kita kiba ngeit ha u Khun jong me uba me la phah khnang ban ïap na ka bynta ki pop ki jong ki baroh jong ka pyrthei baroh kawei, bad tang kita kiban ïoh ïa kane ka jingim bymjukut ha ka hima ka jong me. Trai, kyrkhu iwei pa iwei kiba la sngap ïa ka ktien jong me ha kane ka por, bad to nang pynshai shuh shuh Kynrad, ba ngin lah ban pdiang ban ngeit ha u Jisu, ban ïoh ïa kane ka jingkular kaba me hi U Blei uba im me la kular na ka bynta ki briew baroh. Ngi pan ïa kine ha ka kyrteng U Jisu Khrist. Amen. Te kane ka por ngin ïa pynwai noh, te ngan kyrpad ïa Bah Sngewbha ban pyllait ïa ka jingkyrpad. To ngin duwai. Haba wai noh jong kane ka Bible study, ngi duwai ïa ka jingïeit ba ka jong U Blei U Kpa, kaba long na bymjukut sha bymjukut, ka jingaiei kaba U Khun jong me U Jisu Khrist, ka jingsyllok kaba tngen, kaba thiang, kaba pynshait bor U Mynsiem Bakhuid. Kine lai ki jingkyrkhu kiba long uwei U Blei, kin shong lem shong ryngkat bad ngi, bad kylleng ki riewngeit ha satlak pyrthei naduh mynta haduh bymjukut. Amen.